Henin kasngi ka khatlai tere Kuala Lincoln ka Khasi Student Union Central Body ka lalum ya dorbar jong kinongket kam ne ka General Executive Council Hakasi National Dorbar Hall Maukhar Shillong. Hakani jelang lawan simbanta de ki President ba Secretary jong ki unit ba circle ba per na kalengkari luam Khasi Jaintia. Hakani jelang lai kren halor ki ba bon ki matre kam jong kaseng bar ki katto ka ne ki ba kham kongsan ki kinthom ye ki lat klenti kumno banyada na ka jingwan rong kerthap ki barjala bat ki mender shakani ki jela. Nang ta lai kren ru alor ki jakarung jakami haki banta ba penyeso bat ki weipat ki jela ne ka facilitation center entry and exit point. Sakawai pat kamat ka balai kren ka dei halor ka an Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016. Nang ta ka Meghalaya Benami Transaction Prohibition Amendment Act 2016. Nang ta halor ki surok ki balamang da sarkar pedeng Hawas bat Southwest Kasil District na ka banta banti yu uranium. Sakawai pat kamat ka dei halor ka railway bat ka bakhado ka dei halor ka election jong ka Central Executive Committee jong ka KSU Central Body. Kamat ka balingkong gubengi yo ban keren kalong halor ka comprehensive mechanism ka ba terwas ko sarkar bat ru ban aka jing penchai halor ki babun sya ka GEC hi brokaway ti hakani ka jingelang la shimi ka rai namunta ki entry exit point namar ba kumula kadaw di khot ba kino yalam ba repair jong seng kila diaw musim halor ka jing suki pala jong sarkar ban peniang ini kherdop ki ban te lakam ya ka jing wan rung jong ki mender syakani kari ka jongi da ka yeng da ka wei ka jing mut kala rai ba kan dawa na ka sarkar ba ka phase 1 kawai day bak entry exit point day ban pendap no hapo uniu snem kata kamut ngaduk kala acquisition haduk ka jing shna bat pentrekam ya ka kayeng kala ru bandawa na ka sarkar ba ka day ban constitute no ya ka district task force habro ki district jong jela kani ka longkat kum ka ak ka balapas da ka Meghalaya Assembly hauneu senam la leg de ngidawa bagini na sarkar bagi DC jong district ba per bakin constitute no ini district task force kenang ba ala pentrekam no ya kanika ak kabalai ka yeng kala rai ru man persyak bank ya ka surok tulen bat ya ka jingti uranium la ka dei hakno no ka banta jong ka brih nyok trap bat kumju ru ka yeng kala rai ru man persyak bank ya ka exploratory mining ya ke balat ki tendar ki balak khot da ki EMD hakni singi bladap di larai ru ba ka district council ka Khasi Hills Autonomous District Council kan pentreno ya ka song arpo klur na ka benta ka than Southwest Khasi Hills District ka bakal kular yangi man maramat ya ka surak kabadan hang teha plang dilan ka yeng kala pen scam yang ka rai jong ka CEC ba ya ka jing ba kan ka bandawa na ka health department bagan pentrekam no ya ka PHC ka badan hawa kaji la rai ru kum ka yeng baka seng kan yai persya ya ka jingwan ra ya ka railway syakari ka jongi hadu ba andon ki an ki balak mentek lakam ya ka jingwan kurthap jongi mender syakari ka jongi ka CEC kelak terwas ka yeng ru bahkan pelong no ya ka election jong ka body ka bathamai na ka mentau snem arjar khatnyo hadu arjar arpau bat ka yeng ru kala pen scam ya ka rai jong ka CEC hakaba antung yo ba Dani M Kriem Ubolong Vice President Barim jong kaseng kumu Chairman jong Election Committee bat ubak Samuel B. Jirma ubolong President Barim jong kaseng kumu Secretary jong Election Committee bat kidkhot kiba lapha ya ki shiti shaki makin long kidkhot jong kanika committee ti ka yeng ru kala pen scam ya ka ra jong ka CEC ba ya kanik election on pelong ha khatway turek February arja khatnyo hadinam hall jaya